Ka nyotrap Achik National Movement Maulai Circle hak jinglam Presiden uba Berthel Soalang bat upsamla felsu jaran General Secretary ke HANM jongka Maulai Circle. Kala karpat yu menteri katanat ka kot ka khia ka sarkar jala uba wilat miki shela ban penyo no ya kaying la jong ka Maulai dispensary ka seng kala ongru pala bun snem ka dispensary kala chakri ya kipat ba ha Maulai nong pereng pat menta ha Maulai nong lom. Ndai ka don bun ki jing e namar ka bam don building ne ka ying la jong ka HNM kala pintip ru house nem la dap ka don ka jing le jurip to menteri barim uba AL hack ringkat mat kinong mi khmat jong ka snong kum ta ka seng ka karpat ek sorka ban sim khia ya kani kam nang ban pinsup ya kinong trei bat ya ki pat ba ki bawan sim jing smart